Samla kit kupar nong si ula kanjo sa syakawe pat kathong haka history jong karwai kasiau haka jela Meghalaya bat kari India daga ba ula yo bandrung syaka grand finale jong ka World Championships of Performing Arts W Copa 2018 kabadang long menta Las Vegas, Nevada, USA. Kani kajing job kapenlong yo baning kong na India ban yo ikakerdan bapaw namdu haka te kajing yako bakraw jong ka perthai. Ukit kupar ulayo rung syaka grand finale hadin ba urwai sngotenat kabala pensyo bi ikinong bishar haka semi final kabala long haka miet jong kakat pra Tarik Naitung. Hadin kajing penkut ya kijing yakop semi final lapan bena ya ka result bat uni unong ruai nari khasi ula job bat ula syajid ban yakop syaka grand finale kaban long haka miet jong ka arpau Tarik Naitung hari Amerika bat haka porman step syaka ri jongi. Latip pat ba kum ka Olympics of Performing Arts. Ka W Copa ka wanra ya kibri ki betebet tam haka perthai ha ka jingruai ne jingshat ne haki wei ki jing yakop ba pher ha ka ni ka kenti kinong ya shimbanta na palat riu phau teli kiri kila wan shimbanta bat haba kila yad leng ba ki round ba pher tang katu ka ningut lasha jid ban shimbanta haka semi final bat haka grand finale endon tang katu ka ningut kinong shimbanta ki betebet ban ya khun ya kanam ladu haka ba ya u ne kanong job and khot daga kerteng grand champion of performer of the world bat u ne ka kinra ya ka busket bat ka scholarship ka bakot shiklur tengka kumban shupen kan mau yikinong pet bat kinong kershan jong ka dbmnTv ukit kupar udai na kasnong kinshi ka badon ha Eastern West Khasi Hills District Meghalaya ularwai jan riu jat kijing ruai hakate ka championship haba ka donbosco media network lengba ka jing job jong u ya ka surkun ut season 2 kala jit bon mi khmat ya ka jela Meghalaya bat ya ka ri India ula pen sim ya ka donut bat ya ka score jong ka kunhun kinong bishar ka perthai habaro ki round ka jingya lenti jong u shikarinsan international kala sedang hadin ba ula job ya ka surkun ut season 3 ka jingya ko berwai ba paunam jong ka jela Meghalaya bala penya da ka donbosco media network bat kum ba ka donbosco media network kala kular ba yaki ba job an pha yaki shaka international competition kani kala urlong hadin ba ka W Copa andala dable ya baro ki audition na studio jong ka donbosco media ukit kupar ula yo rong shakate ka jingya kop ba kraw haka prathai habakran shaka dbmnTv hadin ba ula rong shaka grand finale ukit kupar ula dap da ka jingkaman ka ba kraw bat ula ong nga aingu yu belay badon bor baro na kabanta ka jing lam bat ka jing kurkhu jong uman kapor ka jing yo rong syaka grand finale jong ka W Copa kadai ka jing ang nut ka bala urlong bat kapor ka basngaw sarong amtang na kabanta jong handre na kabanta ka Meghalaya bat ka India mas ngungu shibun yaki kimiki ka jong kinong hikay ka donbosco media network kinong kershan jong bat baro ki bala kershan nga ke hakabaning kong ngasroban aingo yo play ubala dan nakat bat nga handuk kani ka clip mat ka bamenta andap da kajing smokeman ka bakraw hakini ka por ba ngayo ka result menta kami ba ngalapoy syadu ka final na pedengki hindri putli kiri te ngalapoy ka final te ngadap da kajing smokeman ka ba haduk kata-kata habakran syaka dbmnTv syapang kajing penkre jong u nakabenta ka grand finale ulaong kajing penkre jong ya kan ka final te ho nyala penkre ha
Henry hakani ka competition kani ka World Championship of Performing Arts hajing siang nyimtip baki kin parwai ni di kita kiju ki bangi rwai kini kiram sekala adap haka preliminary semi finals te min ha banjir da katu kaju ke jing rwai ka bangi la rwai kanu ka ba pikam sepulong tikna kamu min ha jir da katakan te yang mentate ke jing rwai ka bangan ngala jit ka bang kham sulong comfortable na kita ki bangala adap rwai kadai ka love on the brain by Rihanna tu Kajing poi jong ukit syakate ke final round kalawan ra kajing keman ke bakrau ya ka Donbosco Media Network ya ka Jela Meghalaya bat kari India hi barok away. Kajing yo rung jong u syaka grand finale kala long kum kajing job. Namar wat la ka long kum nuru kajing poi syakate ke kerdan ukit kupar ula pen I bada kajing kut jing mut kajing tre shitom kajing ngait bat kajing minot ki Samla badon sap kila apanya khun bat job ya la ka thong. Katba ngidang nyau ya kapor na kabenta ka grand finale haka arpau Tarik Naitung dagi hajar ngut kinong kersha na keleng ke Jela Meghalaya kari India bat syabar kari khamtam kinong pet ban nong kershan ka Donbosco Media kidang yai beteng ban duai na kabenta ukit kupar nong sit daga bakermen ba unwan ra ya kanam Grand Champion Performer of the World.